Sa sisi empat, nakaliang jong ka Good News TV, ngidon ya kaban pdiang subha ya pi baroh, ki para mynsiem kiba kodor, kiba jupet ya gani ka program, hakabang iwan ra siya pi, ya ki jinghikai nagaktian ko jong blei. Hakani ka por ka bamenta, nginyo ban beteng, ya ka jinghikai, kabang ila yayat mentala katu kat ni tayo, syapang ki KYRDAN jong ka JINGNGEIT KHRISTAN. Ngiladap banyapet, ya ka KYRDAN ka baningkong, lani ka first level, kabaday syapang kabauyones utho, siya kita kikhun kena. Kabayeng nang ta ka KYRDAN jong kita kiblay oman, ya ka jing penim, ka jong utray bat unong penim jong iu Jesus Christ. Kata di ka KYRDAN ka baningkong. Barhakadi ka KYRDAN ja ayu, ngiladap banyapet, kadi ka KYRDAN hakapa kibriu, kiwan ban pdiang yu Jesus Christ kumunong penim ujong ki. Bat ki yo ika jingmab, bat ika jingsat iki pop jong ki baroh, daga senam ka jong u. Bat manu ki blayo ban mat ika ni ka jingmab baga jingsat, laong ki bakilong ki bala penim. Ngilay Pedro ika KYRDAN ka ba ar, bat kata kalong ka KYRDAN jong ki kiba. Bat kani ka KYRDAN kayeng nakabenta kita kiba job iki mynsiem. Kadi ka level of soul winners. Bat ngiladap banyapet uyonis wong ngatho api ko kikpa. Naba pila itu yauta ubalong nadu ka bamaningko. Bat ngiladap banyat puson lang hakitayo kiblalit no syapang kadi ka KYRDAN ka ba ar kaba keren bat kaba khot ingi bangin kiu siya kadi ka KYRDAN banlong kinong job iki mynsiem. Bat kata kadi ka thong jong way pa way lani ka way pa way kibangit hau Jesus Christ. Kajing jong ikamlong tangba ngilangit hau Jesus bat kumtu ngia yat ngia yeng ngia let jaseng ngi wan jaseng bat ngia persyang iki baroh ban kit iki kambalang kamkut tanghanta. Kathong jong way pa way brew way pa way KRISTAN kalong ban job iki mynsiem kiba kodor siya Jesus Christ. Namar ta ka daw lapan kan mau kita yo balalit no. Ba ujisu ong pilong kamlu jong pertai. Kamu ngihap ban mi habang ilamat ika jing penim, ngihap ban mi ban let ban penbang ya ka pertai. Wong pilong ka jing syai, ngilamat ika jing penim ngat ngihap ban ra, ya kata ka jing syai ka jongi sya ka pertai. Wong pilong ki sithi, ngidi ban pliet ya ka jing im ka jongi, nadu donut mynsiem, bat ngidi ban syak baki brukin puli ya ka jing im jongi, bat ya kata ka kubor ka bangilayo, ka kubor jong ka jing map Pada marta ka daw ka KYRDAN ka ba ar, ka bangilayo banyapet kalong ka KYRDAN jong ginong job iki mynsiem. Bat mentapat nginyapet ya ka KYRDAN ka balay, ka bauyones hakasiti ka baningkong jong u kalnong ka ba ar ka dekot ka ba kat ar do ba kat saw ukuren. Wong ngatho siya pi ki kun hep ki kun kana, ngatho siya pi ki pa, baru wong ngatho siya pi ki samla. Naba pilong ki baklan, bat kata ka ktien U Blei kaya sa api, bat pila job not hiyaw, iyo tau basniyo. Dengan nyepet yang ni ka KYRDAN ka balay, kabalong ka KYRDAN jong kinong job. Di siya bagin niya susu siya perang, tungin niya pendam haka jingduwai. Ablay buk pa jingi hapdeng bat bide, kumni ko kunrat ngiwan ban pawa kamat ka ket ka jing snay jome, banaingo iya me ko pa, nagabenta ka jing snay baka jing don rengkat ka jome, bat ka jing kyrkhu ka jome try ki ba methe ka jing im jongi. Ngaingo iya me try nang ta ka ktien ka ba im ka jome ka Bible, ka ba kordor do kata-kata ka ba maay hangi ko kunrat, habang ipuli ya ka, ngipuson ya ka, ngiyo i ko try bat ngisngautu, ya ka jing khot ka jome try. O ngaingo ba, lingba kini kita yo, ngilayo pa ni keren ya kini ka benta ka ba don kam try. Ka ba khot ingi bangin snautu iki KYRDAN joga JINGNGEIT KHRISTAN. Sngongo try kan rat bit, badan si bon hapdeng jongi ki belamat, bat ki bela don ni ka KYRDAN ka baningkong try. Ngilayo ika jing map iki pop jongi, ngilayo banya sok bat me ku kan rat bit. Ngi don ka KYRDAN jong ki bela penim. Ban sngongo ru don hapdeng jongi try, ki ba nang yat bat persyang baka jingem nang ni siya kamat. Kalong ka jingem ko pla bat ka ba sakhi try.
Aingo ya me try kan rat it. Ba me hikai yang i di benta try. Ba kata ngi kan rat ba it. Ka ba men wan showing i try kan rat. Nginya syambat me kum kita ke belapen im. Nginya syambat me kum kita kan rat ba it. Ki ba play ya me shiki benriu baroh try. Ki ba thu i ka jing it ka jom try shiki we. Ba try ba it ni don hani ka di ka poro try. Ya ka bangin yo ya ka banyak keren ko try ka ni ka benta ka balai au blei. Ka benta ka ba uyonis utho syaki samla. Ka balong ka benta ka kerdan ka balai jong idong job. Kan rabi yu syakri jom long tangu beriu. Ubat duna na dong syadong hendrai try melakot baru pendem kamat jom. Baru ngaduai ba men pensyai kan rabi haga donut jong ubat ling ba jong u. Yang i baroh try ki ba snap yang ni ka program ko pa. Bahkan longga kyrkhu kan au blei. Nagamta jongi bangin nang sngau thu try. Ya ka mon ka jome try. Nginang sngau thu ka ka baka donut jome ka tiet ko try. Nagamta jongi ki blanget hame banlong bat banle. Ya lam ya ka por badangsa. Haka kerteng try bat unong penem jongi Jesus ngidwai. Amen. Kaktien ka jong blei. Kabangila pensyong nong rem ya gani ka jing hikai. Kalong nakasiti ka baningkong jong u apostol Yohanes. Kalau nong ka ba ar ka dekot ka ba khat ar. Hadu ka bakat sao. Baik kabenta ka balai, lani ka kerdan ka balai, ka baginya kerana ka di ka por kalong. Ka ba uyonis uang kumni. Ngalatho haphi ko kisamla. Nabaphi long ki baklan. Bat kata ka ketin U Blei kaya sa haphi. Bat pila job not hiau, yau ta ubasniu. Kata kadai ka kerdan ka balai. Bat ngaong ipi kadai ka kerdan jong kinong job. Ngilepek, habau Yohanes utho u address ningkong shwa syaki kun kena. Kamot ngidai ban mat ika jingpen em ko jong try. Ngidi ban dona ka level ka baningkong. Hadien u address sa syaki kpa. Uong bangidai ban long ki soul winners, ki briu ki bab ka jingem jongki, ka jingiat jongki, ka jingkren, ka jingkana, ka tray ka kta, ka day ban long na kabentaban job iki way syau Jesus Christ. Bat kabenta ka balay u address siya kisamla. Baru ang atho siya kisamla na bapilong kibaklan. Kata kalong kaktiin ka jong blay. Kani ka kerdan ka balay, katho ko mga ongbyang ya ka kerdan jong kinong job. The level of overcomers. Blay kwa ingi ba na ka kerdan ka baningkong jong ka jinglong balapan im? Ngin kiyo siya ka jinglong kabapen im yakiway. Banlong ki soul winners. But nagata banlong kita kiba job yaw tao basniw. Kiba job yaw tao basniw bat ikapop. Kanina di ka jingkot jaw blay. Yang nga bat yafi ki KRISTAN baroh bangidi ban kot bat banlong kumta. Ki para mynsiem kiba kodor. Katkum u apostol Yohanes. Utho wang baki samla kilong kiba klan. Kisamla kilong kiba dap daga ketien ka jong blay. Bat kisamla ki job yu tau basniw. Siya bangin ya siya perang. Siya kan mau biang. Bahang ni haba ong ki kun kena. Kamut igitu ki badang su pdiang yu Jesus Christ. Haba ong ki kpa. Kamut igitu kiba job iki mynsiem. Bat haba ong samla hang ni. Kamut ya ki samla kerta jong ki hapdeng kat pra kat kendai arpo san snem ladi hapo laipo snem. Andai kamut ya kita ki KRISTAN ki balong rangba ba. Ki KRISTAN ki bala klan ba. Ki KRISTAN ki bala pendap hai ladi dekat ketien jong blay. Baka jingmi nang takalong kilong kinong job ki overcomers. Kawai ka ba nga jingiasyllok kalong kani. Ngila banlong ki briu ki bala yo ya ka jingpen im. Ki briu ki ba sisen ka sngi ngila pdiang yo Jesus Christ kumunong penem jangi. Henry hadu mentapat lada pipet ya ka jingem la jong pi syamba pidang eksat hibat kapop. Ngila pdiang yo Jesus Christ Henry ka jingem jongi ngidang eksat hibat kapop. Man kapor ki jingduwai ki bangingi duwai kalong map ablay. Min step ni kia na batya ngiyong trying aingo yamen ang tang ni kasgi ka batamay. But I boring ibang inya ya ka monjo me Henry shibit janmiet. Habang iduwai siya blay ngiyam. Ngiyong map ablay na mangilali pop.
Ngilakum keren ki kitin bamday, ngilakum mut jimut bamday, ngilakum le ki kam ki bamday. Ngila ban long ki belapan Henry ngila ban long pat ki badang excited bat kapop. Kata ka di kaway, kabaar pat, ngila ban long ki soul winners, ngapa? Ngila ban long ki soul winners. Kibayat sharom, kibayat shaneng, kibayat hui kiway siya pangka jingiet jong blay. Kibayat hui kiway siya pangka jing panim ka jong try. Kibayat hui siya kiway kumno mo blay lo panim. Yang nga ba't yapi? Henry, man kas ngipat, ngisyarem, hagibor, jong pop pa jong saitan. Ngisyarem, ngilong defeated. Hapo. Ngiplayo Jisu, ngiyatu ba di ka jingiet jong blay? Ngiyatu ka jing map jong blay? Henry, ngidang long patru kiba syarem. Namar kata, ngisaki, baka don wat kita kibala job dagi hajar mo mynsiem try kidang hapat hakapop. Kila balong ki soul winners. Henry, ngidang la banlong kiba hap kiba syak job hakapop. Baka niyam de baong mga kaong gaktian ka jong blay. Larapin pai bat nga no Matthias kal nong kabah nyaw gadakot kaba arpuay. Sengap pagi ktian ka jong Jisu ki ong kumne. Baroh ki baong hanga atray ki banyo let siya kahima ublay sengap ha. Kamot baroh ki bala itu yu Jisu kumutray ba unong panem ki bala yo jing panem ki banyo let siya kahima jong blay. Hindi ba ang mga ong gaktian ublay? Baroh ki baong hanga atray. Nang ta, uang hatagasgi kinong ngilayalap Ngila thulo pa hakakerteng jong me. Ngila persyang ban witness ya me. Ngila tray ka kamban sip iki mynsiem kiba kodor. Ngila pla ba yalam iki way show Jisu. Kinong ngila be no iki ksuot hakakerteng jong me. Nang ta kinong ngila le iki kamba hakakerteng jong me. Snap. Ki kini di ki soul winners. Kiba let sharom shaneng. Kibalet siya hajan bat siya jingay. Ban witness yu Jisu bat ika bor jang o. Ketiro blay ka ongum ni. U Jisu ong ngam jula itu yapi. Kilet no na nga piki nong kambaman. Hakaway pat ka translation ki ong. U Jisu ong kilet no na nga piki nong penkenya ka hukum jong blay. Nagtakadaw nga sa ong. Ngilaban ong ba lapan yang isisin kasngi. Ngilaban ong ba ngideki ki soul winners. Henry, hapo ka mynsiem pat ngilong defeated. Hapo ka mynsiem pat ngi syarem. Baka jingduwai jungi kalong baitang map ablay. Namar kata kadaw, kadon kani kakerdan kabalay, kabaw blay ukot yang habat yapi. Ukot ingi bangin wan man kiyo siya ni kakerdan kabalay, kadang bangin pendep. Ya kamram ni kata ka jingkot, kabaw blay ukot yang habat yapi. Balay, ki balangit, ki duway map sima. Balay kita ki soul winners. Ki hap, parang kata kasingi, ujisu ang amitu yapi. Kilit no nga pigi nong kambaman. Kadaw kalong ba, pat kot siya kakerdan kabalay. Kabaw yones o nga to siya pigi samla. Nabapilong kinong job. Ngimpat poy gani kakerdan. Namarta kadaw, ublay ukot yangi. Mangin kiyo na kaway kakerdan, siya kakerdan kabalay. Namarday habang ila don nakakerdan kabalay, kabor, jong kapop, kanom lasyo, yang habat yapi. But ublay ukot, yang isya ta. Ukot yapi, ukot yang mangin kiyo siya ta. Tajibon ki perlok, habaya keren siya pang kaniga jingkot ka jong ublay, yang isya ni kakerdan kabalay, kiyong mla pi. Kabamlalong kata kakerdan kabalay. Kumno, nginla si kapadang ni pertay, ban job ya kapop, ban job ya gajing pensyoy. Katni ki babon, lahi, ban kata gajing kabakut. Mla kiyong. Kata ka di gajing sngaw gajong ngiyo iki weakness la jong. Henry habang ilang ngeit yo Jisu. Habang ilang pdiang yo Jisu kumutray bal nong panim jongi ngisangete ban dalaga jong kabor. Ngisangete ban ong banganom la ban kumba u Jisu. Ladang gidang ong kabamla pingidang don artotin kamot ngin hapan yit ba yo Jisu ba kumdong ngeit. Namalu niyo Jisu ubang ngingialap uba pipinget u Jisu joga Bible u kot yang iba uang tolong pigi bakut kumangangalong bakut.
Ukhot yung ibu ang suk kita ba kuya ga download na ba kinyo U Blei. But Ukraine uang bau tau ba hok unim da ka jingngeit. Kita kilong ka jingkot ki expectation yung niyo Jisu. Namar balay. Namarya kita ki bala ngeit ho try. Uang nu Isaya ka ba saupo way ka ba sipo. Uang nganyarap mga. Ngan pensyat bor mga. Ho ngan kersyan mga. Da ka kti ka mon ga hok jonga. But pila ban im. Ka jing im kum nong job. Ni hapan rice. Ni hapan kill. Lapan im hoy. Pi playu Jisu ngapersyang hoy. Pilong na em kinong job. Pinhapan ong ngan kill siya jarong. Bakata di ka jingkot jong Blei. Nila na em ban im. Kata di ka jingkali ka ba babun ki kali. Is it possible? Is it possible to live ka jingim jong nong job? Anim ka jingim jong overcomer. Nganay nuksay pina ka Bible. Ngiyo ibon. Baning kang uday Joseph. Joseph uday tang samla. Bara ka jay lengti ka jong umat si bon ki ba katang. Don ki por umat ka jing kabenru. Uyo ka jing pot sniw no Blei. Bo Blei uay hakaway ka por wang ba kaksngiw klor ba ubanay ki mani yau. Nang ta hakaway ka por uay higajing pot sniw ba kita ki skum ka ba jong ki men ki dem hakamat skum ka ba jong Nang ta kapoy kapor kabaw yo ka jing kemen hagaw kupaw ba iit yu uay yu da kata ka sapti torong kabay tanat pagkaron kapor hakaba ulamat iga jing katang ka mga ong kihmen jong kilamot ban paniap yu kihmen jong kila tep yu pot tliu na tliu kila di yu kinong Midian kila di yu kinong Ishmael kila di yu siya hari Egypt barulong umraw ka ying jo Potiphar. Manitip yung story. Lathep yu siya ying bindi. Henry la fitris yung story ka jong Joseph. Joseph ulong briw ba ngeit U Blei. Joseph ulong briw ba tip yung kaktiin ka jong Blei ka jing im jong bat kak yung kaktiin jong Blei. Da ka jing ko jing mot baroh. Barkapoy ka por ka ying jong ka jing long maraw yung ni Joseph. Namarbulong samlaw itanat. Kani ka tanga jong tau kunrat jong Potiphar kala ibha yu Joseph. Bat kaong yu ko Joseph. Tu ali ban ya tiak bat nga. Ali ko Joseph. Nginya le pop bat nga. Riu Joseph. Walau don hakata. Kakerdan ka ba po ka jinglong briw. Uday umraw. Uay umraw. Umraw uday briw na ka briw. Kibam don bor syu halor laga jong ka jingim. Bat ya ka jingim jo kila panyat na kaway pat ka bor. Kat baong kata ka bor. Hapan ko ngubay. Baru Joseph uday ta. Henry habaka ni katengah jo Potiphar kong Joseph ngadai katengah jo kunrat jo me ngadai ka kunrat jo me bat nga hukum ya me Joseph ba men wan ban de pop bat nga Joseph uang nga ngamla ban le sngap udah briu ba kum mga mabiu Joseph uang ngam tre ban le kum no ngala ban le e ka bakat kani ka baman yo Blei jonga kum no ngala ban le pop yo Blei jonga baru Joseph ka jing ka ba khud hakmat jong Blei. Overcome yo Satan. Overcome temptation. Overcome. Ya ka pop hagajing jong haba pikilila mo ban kum kata. Kajubak nagaktin jong Blei kaong. Joseph ula. Joseph ula. Bat piu U Blei ule ayu lembaga jing jong Nang tabaar. Daniel. Shadrach, Meshach, Abednego. Kisamla Jew. Kibla siya ring mraw. Siya ri Babylon. Barabapoy siya tay. Yaki kerteng jong ki lapan kala. Nang talahikay yaki banbam kumbabam kinong Babylon. Nang talapoy kapor hakaba kilaong bapinhap ban maniru kumbamani mangi kinong Babylon. Balasnay daga durblay hapenta dura dotaus im Nebuchadnezzar bakraw. Batlapan mi ko hukum babaro abak yosngo yaki jingput ki jingtem ki balharukom. Kini ban dem hakamat kata durblay. Shadrach, Meshach, Abednego ki klem dem. Namar kilong ki samla ki ba don ni ka ktien jong Blei po jong ki. Kilong ki samla ki ba kwa ban ngewbha yo Blei. Kilong ki samla ki ba tho ban halor ni Blei mdan shu mano. Ki samla ki Blei jing penem. Ki samla ki ba kwa taman sakhi yo Jisu. Bat ka bor jong ki jit banyai ne baru try.
bat habala penshoy yaki, habala hukum yaki, ki ong ngimtre. Bat haba kimtre kadon kabainong, bat kabainong kalong baus imuong on bread ya pihak kalawarding balapen rem nyosha. Ki ong so be it. Bakan nong kumta. U Blei Un bangi syakri ula ban penem yangi balada penem ro lelei ngin long faithful ya u. Namar ta kadaw kikili nga la mo ban khut yakmat hakni ko pertei ka batngit kat ni la. U Joseph, Shadrach, Meshach, Abednego ki yang scam. Baru Daniel udah ways ginuksa. La ong ba memday syu ban duai shanu ru shibanai hendrei bede ban duai tang syus em. U Daniel ong em. Wong nganganom dem. Lai no U Blei jonga. Uklem sange banduai lai sin jisngi. La kem yu bat ka bainong gabami kalong Daniel on bread yame syakrem kising. Bat kay ka baca. U Daniel ruong Soviet bread. Andre habala bread yu Daniel. Kita kising kem sim lapan sniu yu. La mu ban im ka jing im ka ba job. Yes. Bat nagakhtien ka jong Blei pinyo nuksa. Bakita kiba snautu ini ka jing khot jong Blei. Ki snautu ba habo new Blei khot o ai ru ka bor. Bangin la ban long kita kinong job. PUE ka jing im jong Apostol Paul. Men syau du sol jong Tarsos ba penstamben ka balang. Henry habo la ngeit hau Jisu. Ula don ka level ka baningkong. Uklem sange banyalap yu Jisu don ka level ka baar. But nangta ulong u overcomer. Ka level ka balay, but upol jut ho ba, uang niya mare, igani ka jigem jugi kum ka race, but ngi day ban long kinong job, uang nga mare akatagurukom, bangan yo ka price, kinong job borobor, kiyo ka price. But Apostol Paul sngot ho bahay kani, but uang ngaru, nga be siya ta. Ombala penjanay lupaya nga, andre nga be siya persya kadak, kadon ka bor, ladang ikwa, banlong kinong job. Bat syata U Blei khot ingi. Bat bakat do nuksa ka bangi ban pet kalong U Jesus Christ. Ulawan ban syem ya ka dur jong jinglong breu jongi. U syem ya ka jinglong dok ka jongi. U syem ya ki weaknesses jongi baroh. Haga ba syabar ula tengan mangi, ula sliang mangi, ula telat mangi. Bat haga ba syaporu ula mat igajing tenju gajing penshoy komba manga mapingi mat. Let's say tamru. Kajing wat dong wat daw yu Jisu ka baklem kutsyu nadu basdang hadu bunda kiyo jrong yung ding fna nrew Jisu ulong u overcomer u overcome lot u job lot ya kita kijing penshoy ya kita ki jing tenju badi ki pop badi u setan ha kajing em jong la mo ban im kajing em jong kinong job ka Bible ko ong hoy bad u bleiru u kwa yangi bangin poy siya ta. Lesson nila ban kali. Da ka ba kumno ken nginlong kita kinong job. Kaktian jong Blei na kasam ka ba shispa kat kandai ka dekot ka ba kandai. Ka Bible ko ong kumne. Da ka bu shoy ni ka jingkli ko ong da ka ba kumno samla on pan khut ya lagi lenti. Pat ka jubab hi ka juk ka dekot ko ong da ka ba ule sumar ya kaktian ka jong Blei. Kumno nginlong ki overcomer. Da ka bangi le sumar ya ka ktien jong Blei. Balengim overcome sin. Balay min step ngiyong inle ka babha janmiet ng lepop. Namar bangi klem sumar ka ktien ka jong Blei. Ngi klem ong ba ngi day ban holon tang ka ktien ka jong Blei. Ka jongangan du lang ken ka bakor. Tang ya ka ktien jong metrangan ken kordor. Kamdon ka bakum gata. Namar ta kadang ngi klem la ban pankhoy. Ngi klem la ban overcome yo satan. Baroh kitu ki banglajer kateng syakamat kilong kinong job balay namar baka ktin U Blei ka syongker hay ka dono jongki kumbo ngupol nakakolosay ka balay kanriw uang to ay baki ktin U Chris kin syongker hay ka dono jongpi balay kanang baka ktin U Blei kan hikayangi kumno bangin sin no to sin kumno bangin ong ya kapop kumno bangin ong syadin jonga meu satan kumno bangin laban ban penyap nia yaki jing penshoy ka bikiwan day ka ktien ka jong Blei barka baar mday tang bakilong kinong job namar baka ktien U Blei ka syongker hay nrei ki dale sumar ya ka ktien jong Blei da ka jing syaptieng yo pikan maun em ka jing penshoy yu Jisu hadin bo Jisu la sya jingit bat duai syari klau sapos ni sapo met ulawan pai
ringkat ka jing telot hakamet namar ba klembam klemdi saupo sngi saupo met bat hang tau soitan lai i ba kadika kabu kabak biang tam ban pen shayu jisu ban pen hap no yu ban pen fail ka ministry ka jong jisu Christ bat kay ka ba jaw soitan ulay bat ong jisu melatngan ba melatnrang ba pet kini ki mau ki don hang ni hukum ye ki bakin long kupu jisu medai kun jong blay mela balay ki baroh batla na mele mdan mano ban question na mamadu blay le ko try jisu ikane Bersaya lah dia. Pendap lah dia. Dah kau penkela kupu. Ia kini mau. Setan tunjuk you Jisu. Dah kau bau Jisu ulang kun jong blay. Ndai Jisu ongkum no. U Jisu udap dah ketien ke jong blay. Haga dono jong o. Lesi nadu dang kena ke kemiu kupa ke lah hikai. Lesi ke skul penpau lah hikai. Lesi lah pulih na ke Bible. Berkata ke lah syong hapo juga dono. But tang bala puli bala hikai bala don nreu Jisu jit urai ngan le ya ketien joma ngan le sumar ya ka. But habla pensya yu Jisu ongkum ne yu setan. Wong setan latho. Na balatho tang du kpu bo breun im hanre de ketien baroh ke jong blay. Kata ka dei ka jubab ka jong Jisu. Pi hang ni kadon ka jing tangan hapo joka hakamet ka jong Jisu. Kadon ka jing telot hakamet bat kadon kambam ka di kamet. Henry Jisu hakamen siem jong u kam tangan ka jing tangan ka jong Jisu ka hakamen siem jong u ka kam kraw bani ka jing tangan ka do jong u. Bar kani ka jing tangan hapo ka men siem ka tangan ban le ka mon ka jong blay. Bat namar ta ka daw haba kani ka do ka ing, haba kani ka do ka tangan, haba kani ka do ka throw ki ai ki jong ni ka pertei u Jisu hapo u nga kam tangan ya ka ktien u blay, nga kam tangan ban le ka mon jong blay. Bat namar ta ka daw u ngam tre ban le ka mon jong ka daw. U ngan le ka mon ka jong blay. Pero masih berkodo ang kuaban kali ala dia pat yang ilang baroh ang ni. Kay kajing tangan juga bensim kajongi. U David wang kumbau kerang usliang ika bensim jonga kasliang ya me. Hatu kata kadi ka dono jonga ba jongpi. Hatu ka bensim jongi kasliang nem yo blay. Hatu ka bensim jongi ka tangan nem yo blay. Kay ka hunger ka badan hapo jonga jongpi. Hatung itangan ne ban le ya ka mon ka jong blay batang ya kata. Batla ka hunger ka jong ikalong ban le ka mon jong blay bat ban sumari ka ktien jong o. Ngin job i setan. Ngin job ya ka pop. Ngin job i jing tenju baro. Baru blay khot ingi sini. Siya ka kerdan ka balay. Ka kerdan ka batangan yo blay. Ka kerdan ka batangan ban le tayong ka mon ka jong o. Balingi hapan ikalon. Namar babun sin katu kata jing tangan hapo ka mensim dot no jongi karit palat ban nujor bat ka jing kwa joni ka do ka jing kwa brai ki khamat ka jing kwa brai ka kikti ka jing kwa brai ki kijat ka jing kwa iki ai ki joni ka perthei ka kadang krau palat ban nujor bat kata ka jing kwa jong ka mensim ka jongi mensim jongi ka kwa yu ka kwa mo yu blay bat kata ka jing kwa blay hatu ka kham krau mo badi ki dung ki jing kwa ki badon ki desires ki badon hakamet ka jongi aku apin berkat ya kata ka mensim jong pi ka mensim jonga ka tangan kat no yu blay u Jisu te ka jing tangan jong u yu blay ka jing tangan jong u ya ka ktien u blay ka jing tangan ban le ban sumari ka ktien jong blay kalong ka kraw hadu kata-kata bat ka job u Joseph u tangan ban le ka mon jong blay ban up you blay but ka job ya ka pop ka ni ka desires ka lust ka jiko brai juga do ka jiko brai juga khamat ka jing sarong thala juga jing im kem shimla you Joseph namar ba ka desire ka jing tangan na po ka kraw ka jing kwa you blay ka kham kraw ban ka jing kwa juga ni ka do upo lukran wong kaya le ka do bat ka mensim namar ta daw ong to ya pidu mensim ba pinum pendap ik jing kwa jong do namar ta daw kani ka mensim jongi kani ka mensim jongi kani ban terang kani ban tangan kani ban siang bahayo blay kadang bakan lak ban pelip ya kini ki desires ki jing kwa pat hakado ka jongi uyone songa tho cha pi ki samla
namar pilong kiba klan. Pergen mau biang, habang ya keren panggil samla, kamut ki samla hagado, kerta jungki kebaha katsan haduk lai pos na mem. Ngia keren, ya kita ki Kristan, kini ke level of Christianity, ke jingngeit Kristan, hakaba kita ki Kristan kilak long kiba klan. Barabang nga tho siya ki samla na ba pilong kiba klan, klan ke eh. Upol utho siya Ephesus and Rio basipo ong tolong pi kiba klan ha utray baraga bor ka jing klan jong. Habaong nga tho siya pi ki samla na ba pilong kiba klan kamot utho siya kita ki Kristan kiba long kiba klan ha utray baraga bor ka jing klan jong. Namar taga sa ong epi. Bun kikili ki ong hato la mo ban im kata ka victorious Christian life. Habakat ne kajing pensyoy. Kajubab kalong ladang ilong kiba klanyo try. But haka bor kajing klanjong. Mdi ka bor jing klanjong ah. Mdi ka bor jing klanjong i kajing start jong i ki KYRDAN jong i ki degrees jong i em. Henry ka jing klanyo try baga bor jing klanjong o. Ngila banlong kiba job. Ngilong ni em kiba klanyo try. Katari ka jingkali, kabangi hapan kali. Baru try wong kiyo siya ni ka KYRDAN kabalay. Nga kwa ya pi pinlong ki ba klanyaw try. Bara ka bor ka jing klanjang u. Pinlong ki overcomer. Kan mau bah ka jing im. Ladang iday ban job, ngidon kam banyale. Namar tak daw sa ong ba, nga tho siya pi ki samla na papilong ki ba klan, bar ka ktin jong blay ka don po jong pi bat pila job yu saitan, kapot ka don ka battle, ka don ka jiale, hapdeng jongi, bat usaitan. Man ngi ka don ka jiale, bat ngi hapan sngo thu ya kata, bat nado men step bangi plit ki kmat jongi, hado men met ondang ilatia, wat hajing po sniru, ka jiale kamkot, ka battle jongi, ka thma jongi, karhem. Baru ong upol na Ephesus. Kalau nong kabahan riu, ukuran siya pang, kato ka jingale uang, ka jingale jongi kamlong ya ka do ne ka snam. Henry ya ki bor, ya ki nong sinsyar jingdom, kani ka protay, bat ki mynsiem baman, haki jaka beneng skap. Jingale jongi kyrkhu. Bat Henry hapdeng kini, kinong syun ke jongi, utray uang, nga tho api ki samla, naba pilong ki nong job uang, nga kwa ya pi ki Kristan, pinom sa kalungsa, pin kiyo ban long ki baklan, kum ki samla, pin long ki baklan ki basan ka jingay ka jong blay, bat pin long ki nong job. Bat kin ma bagatma, man kasngi. Nalor ki weakness, ki jingtlat ki bangiladon lupa. Minshwa, ngimpat long ki balapan im. Minshwa ngidang long ki riu pertay. Ngidon katu kajing bitar, ngidon katu kajing sarong, ngidon katu kajing meng, ngidon katu kajing snow kraw, ngidon katu kajing snow tang mangabet, kajing iet yela dia. Dan ngila pdiang yu Jesus Christ, ngila IT, mynsiem akhud utray kajing em jongi. Bat upen uthaw thamay yangi ki ay baroh, henry habangi im ya kata kajing em Kristan, kitu kajing long ki barim jongi ki persyang banwan rung biang hangi. Bat ngin hapanya le ya kitu, ban job ya ki, ban pendam ya ki. Bat nalor jong kita. Ki don segini ki jing pensyoy kembala ong epi kebangala puli mentana Ephesus ki hima ki bor ki nong senchar jingdom jo ka perthai bat ki mynsiem baman jo ka beneng ki ne ki long constantly ki ale jing em jongi bat ngi don kam ban job yaki ban long ki baklan namar ta kadaw ka don kam yangi ban long ki ba kongo janai ya ka ktien ka jong blay ban long ki baklan ngan ong biang ka don kam yangi ban long ki ba kongo janai. Ketien pareng la ban bo seriously obey. Perfect obedience. Ya ka ketien ka jong blay. Ladang idei ban long ki ba klan, bat ngidei ban long ki ba job. Mdei ban dan syuk away pat ka authority ka ban nang penyat ya ka jing em jongi. Habangin kiu syuk ka KYRDAN ka balay, ka authority ka de ban long bay tang ka Bible. Ka ketien ka jong blay, bat kata ka de ban long ka ba penyat yangi. Kata ka de ban long ka guidance yangi. Kata ka de ban long ka lenti ka bangingin but. Ia ka jing em jongi. Ngiu iya ka per eden kay ka baja. U Adam bat ka im. Ki jit ban num ko ngu yo blay. Bat ki sya job. Kalong kumta. Larang ikwa ban long ki nong job. Ngin ha ban sgap ia ka ketien ka jong blay. Ngin hapan puli ya ka, ngin hapan pendap ila dia ka ketien jong blay, bat ngin hapan ko ngu ya ka.
larangin sajla eka, larangin ong ba kani kam dayengi. Ngin siya job, hakaching jongi kum ki Kristan. Ban job dan kam tang ban pendem, ban le eka mon ka jong blay. Larangi day ban overcome. Let's say piong kaba te, kame ngong ye pi. Ngong ye la di, shua ban ong ye pi ngong ye la di, kame. Kadon kam tang ye nga bangan pendem ye la di, haka mon jong blay. Kadon kam ye nga bangan surrender lut, banong try ngan le. Kano baba ong te nga kloy ban le, nganum karna. Kaay ka buong naga Bible. Man ngiinuksay ka tao, Jisu, no Marcos katsaw ka balay punriw. O Jisu ang kumno, tolong kamon jong me, kum kamon jonga. O Jisu, pendam lut ila diha kamon jong blay. Utip, baladaw day ban let siya ka ding pna, kalong ba shirke do kata-kata. Nalor, kajing siya saat narpna, nalor kajing siya sempat, nalor kajing siya kerenben, unapan kitru ika pop jo ka percaya baro. Utaw bom jula itu pop menuru, unapan kit ika pop jo ka percaya, berkata kadai ka basyir kaitam. Yo Jisu, Henry wongkum no, tolong ka monjome, kum ka monjonga. Bajayo, kay ka bami nang ta, u Jisu, u overcome. O Jisu, o job ika jingyap. O Jisu, job ika jingtep. O Jisu, job ika pop. O Jisu, job ika satan. O Jisu, job lut baro. Berkaktiam ka jong blay ka ang laay o Jisu. Ika kerteng ka ba halor ki kerteng baro. Baka kerteng o Jisu. Ki kosyo baro kin demkrop. Baru telit baro on plasyon na. Ba o Jisu, ulang utray. Don kamtang, panpendem. Badong try, ayu memon yang aban le ban humble le try kani kadi ka pamekwa yang aban le ngan le ka wala kan pang ti try wala ngan saduk no try ka do wala ngan sa kordit agdi ka jingem jonga ka bakin chado ku try nringa jit ban le ka mon ka jong me ban ngong ye pi ki bakum kita kin long ki overcomer kin job hane ka jingem pi ka thma ko mga ong ban job dan kam manyele. Ban hakat ma ban yo jing job ngidon kaman ko ngo yaki hukum yaka bangiyo. Ngila ban sngo thu yaki jing le thma ki por mendai na mentaru. Haba hukum bantur kisipai kidai bantur. Ban haba hukum ban randin kisipai kidai ban randin. Ban kaba bakla nang ta kala ban penmi yaka jing sngo si la nega jing sha job. Bat ka jing yapro. Ngidi ban snap na marta kadaw, ya ka jing betha. Ngidi ban snap, ya ka jing betha ki jong U Blei. Snap uong kumninu Isaya laipo arpuwe. Isaya laipo arpuwe. Pinyo sngaw, ya ka sur barit na din jong pi ka baong. Kani kaday kalinti yad haka. Larang iday ban long ginong job, nginahapan yo sngaw, ya ka sur ka jong Blei. Ngihaban ngewbha, ya ke direction jong blay, bat hang ni wong pinyo snow ka sur ka barit. Kamot nginhaban tune bay, ki score ki bakin mynsiem jongi, bangin yo snow ka sur jong blay. Namara ka pertay ka bangi ka pertay ka batap digi noise, digi jing sawa ki ba laipo jat. Bat kini ki jing sawa ki jam madu kata-kata. Bat lada mangama pi ngim tune ya lade. Ban penskap jari kita ki wake noise bagi sound. Bat bangin yo snow tang kasur jong U Blei ka Bible ko ang kasur ka barit kani kasur ka laban siya talep no bat namar ta daw ngidu ka direction jong Blei ngidu ka jing pialam ka jong mynsiem akoy ngidu ka jing I bor ka jong u bat hang ta ngile pop U Blei namar ta daw ngin hap ban persyang ngin hapan IT ngin hapan duai ban ngin hapan pan bor no Blei bangin laban yo snow ya kani kasur. Bat ngini ban penyo duai bo blin penyo ingi kajing soren bangin ko ngu ye gini kasur. Namar da ka ba le kum ta ngin job haga jing jangi kum Kristan. Kamon jong blay ka day ban long kajing tangan ko mga laong menepat kajing sliang jongi. Kumaong Jisu no yonis ka basaw ka balay saw kajing bam jonga kalong ban le ya kamon ka jong blay. Kajing bam jong akalong banle, ya ka man kajong Blei. Kata di kajing tangan kajong Jisu. Kata di kajing sliak kajong Jisu. Baru Blei kwa yang ngiru. Bakan long kumta. Kaman jong Blei. Kadi kajing tangan jong ngan numpat hiya klem duai.
Oh, nganong pala ay klem da puli ka Bible. Nganong pala ay klem da pendep shwa ya ka ki banga day ban le kum uptaw la mat ya ka jing penem. Nganong kinsting ka jinga day jong abar ublay. Nganong kinsting ru ikini ki pop ki basno nganya le prasya iki bagi di ban du ki ban dam. Kim day ban sawa ka jing jonga namar nga kwa man yo snow tang ki sur ka jong mynsiem ko ka sur ka barit. Nadien ka baong ka ni ka di kalenti ngakwa banyo snow ya ka. Para mynsiem kodor banlong gi baklan na marta daw. Idon kamban ngabha ban penteli la di, penrit ila di. Ban nginyo ya kabor. Habang ilong ki bakongo jana yo blay. Nginlong ki ba job yo taw basni. Uang atho hapi kit samla na bapilong ki baklan. Kiu siya ka level ka balay. Ka level jong ki baklan. Baka taga tino blay ka sa hapi. Kani ka level ha ka ba. Kita ki ba don hangta. Kita ki ba don ni ka tin jong blay hapo ka donod. Kwa ban ka lipi. Ki ba pet ni ka por. Kumno ka jiya day jong ibat ka Bible. Ni don mo ka tin jong blay ka donod jong i. Ni don ni ka Bible ka ti jong i. Ngidon ka Bible ki duli ki jongi. Ngidon ni ka Bible haki kamrathya ki jongi. Ka jingkli kalong hato ka Bible ka syong sa nem. Kaya sa nem bat nga bat pi. Habang imdon niya ka to ka hot copy. Ka don em ka soft copy. Hapo ka donot jongi. Bangila ban kenmau ya ka. Bangila ban pentrikam ya ka man ka por jing em jongi. Ki samla ki level ka balay. Ki day kita ki Kristan ki bala don bat ki bala dap daga ketien ke jong blay. Bat ya ki ba kum kita u blay wong pila job not thiau yau ta u basneu. Ban em ka jing em ka ba job ya ka pop bat yo satan ka de ban long ka thong jonga pat jong pi. Namar ngidon hakaliang jong nong job. Larpi ong ni nga tangam la pi, nga ta batalot pi, katuti ka day nam tayta, kay nam tayta. No. Banim ka jingim ka ba job ya ka pop ba satan, ka day banlong ka thong, jong ka jingim jonga, ba jong pi. Balay, namar bangidon ka liang jong nong job. Ong nak beningkong koren kat san punyo, ong Jisu kumni, ong Paul. Henry ka jingu yo blay, ubala ay ya ka jing job, lingba utray Jesus ngap. U Jesus la job. But yang i ki banget ho uang kiu siya ka level jong ka jing job namar ngala ay mga ka jing job. Happy. Henry ka jingo yo blay uba ay ka jing job. Lingba utray Jesus Christ. Uladab ay uladab garanti ka jing job. Balengi omla. Balengi omla. La. Kadang kamtang ibangin pendem akamat jong blay. Banong try ngaladon hakertan beningkong. Try ngala persyang ban sakhi ban witness yung wat ay bangan sange. But try mentang akwa ban im ka jingim ko try. Jong nong job. Meladab ay ka jing job. Ay bor nga mangan kiyo siya ta. Try yarap nga baki sur ki basawah ka jingim jonga kindamno nganyo sngo tang sur jong me. Ay baga donot mynsiem jonga nang ni siya kamat kan long ka batangan bat ka basliang tang banle ikamon ka jong me. Bat ngong yipi nginlong kinong job. Padu Jisu khot ingi banlong kinong job. Wong kiu siya gani KYRDAN kabalay. Habang ipuli ka kitab jingpen pao. Ngiyo i bahang to u Jisu ukran nyosin siya phang kinong job. Bat lingkot nga ko ban penken mau ya pi ni kapor. Uong kup ni. Jingpen pao ar nyo. Ha uta uba job. Sangap. Unyo bam na uding jong ka jingim. How ta uba job. On ay uba un bam na uding jong ka jingim. Kata di waningkong. Kabaar. How ta uba job. Onom pensniu da ka jingiap kabaar. Jingpen pao ar katway. Utaw ba job. Ka jingiap kabaar. Kamot ka pung jo kading. Kamla syu ban pensniu yo. Ka-condition gani kay, banlong kinong job. How to ba job? Unyo bam nakamana balaburi, unyo yo mau bali, but on tho ya kakerteng ka batamay, how to mau bali, jingpen pao ar kanyo. How to ba job?
Inyo ban bam ita kamana. Kikun Israel kila bam hari klau. Enriwang hau ba job ngan ai bam ni kamana blaburi. Ngan ai u tau mau bali. Ban hau tau mau bali on tho ika kerteng ka bathamai jong tau nong job. Hau tau mau bali. Ka condition ka day ban long nong job. Kabasau jing pen pau ar pun riu ar pu prawong. Hau tau ba job. Onyo ka bor halor ki hima. Uding sensarnar batu klur kinlong kikti jongki sngap. Unai kabor bangin sensar halor jongki hima. Badunai kikti jongi utau ding sensarnar bangila ban sensar kumki kibadan bor. Badunai ru utau klur kumbau kupau la ai hanga ngaru ngan ai hapi ong Jisu. Ke condition gadai banlong kinong job. Kabasan jing pen pau laisan. Ha utau bajop on pen kup dekat jan kup balik but on pen damno ya ka kerteng na ka kitab ka jingem sngap kata di ka ketian ulay ha kita ha utau bajop kin kup ya kata ka white raiment ka jan kup ka balik ka jan kup jok ka jingit syangkurim but on pen dam syu ya ka kerteng na ka kitab ka jingem sngap ha utau bajop kau umat ladang ngim job. Ngindum yo jan kup balik. Hak ladang ngim job ngilang defeated Christian. Ngi embar kapop. At pedam ya kegerteng jungi nak ke kitab jaga jingem. Condition galang hal tau berjob. Kawan riu. Jing pen pau lai kadar. Hal tau berjob. On pen long kum upaya haka temple jong U Blei. Bat on tho ya ka kerteng jong U Blei, bat ya ka nongba ka jong U Blei, bat ya ka Jerusalem batamai, bat on tho ya ka kerteng ka batamai jong U Jesus. Ngin long ki paya ka temple jong U Blei. Bat hang ta on tho hangi ya ka kerteng U Blei, ya ka nongba U Blei ka Jerusalem batamai, bat ya ka kerteng ka batamai jong Jesus. Ka bampat dan batip mano-mano uangan tho hang ta. Ngin long haka temple jong Blei bat onom ken riak syo. Naka ka condition galong banlong ginang job. Bat ka bakadu ka manyo ong. Ha utaw ba job. Unyo ban syong bat u Jisu haka ket jango. Jing pen pau lai arwe. Ha utaw ba job. On ai u ka hok ban syong bat u Jisu haka ket jango. Ki promise ka ba kodor. Ka level ka ba lai. Ka di ka level. Ka ba try khot yangi. Hoit kalong ka level ka ba Henry om da ka bor ka jong ingila ban long kumta. Utray wong ngalapan yo hapi gani ka bor. Pi long ki nong job lupa bat nga. Ali kiu sejrong. Bat kumnungin kiu shani ka level ka balay. Kaday da ka bangi penret yela di hakamat jong try. Kaday ka bangi penkhut yela ka jong ka jingem. Kaday ka bangi penbej ya ka don ka mynsiem jongi. Baka jing trang ka jing slang jongi. Kaday ban long tangi ka ketian U Blei bat ban le ya ka. Pada kata ka wan ka jingem jongi bat mdani Asia Henry kombo upol yang aban kalau ukris bat ban yap kalau ka jing mentoy kata dia level jongi nong job ban kalau ukris ban yap kalau ka jing mentoy ban dai shu ban yo spa dai shu ban yo buram dai shu ban yo nam dai shu ban yo jingiasyllok perthai Henry ban kalau ukris ban yap kalau ka jing mentoy nomor balai how tau berjob, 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 how tau berjob. U Blei wong ngan the ike jing kyrkhu jonga. Ngan the ike jing pendan burom jonga. How tau berjob. Promise mo koru yo ni su tho na marta kadao. Haki kun hab long ki balapan Lada don ki basngap ni program ki bampat pdiang yu Jesus Christ, pdiang no si mentah. Pdiang no yu Jesus kumutrai jong pi. Pinyo ka jing mahap ikipop. Lada don kiba peknik program lesip yung la pdiang sedang no ban witness Jesus. Sedang no ban yatu lem shikiway yo Jesus Christ. Ay baga jing jong pi haba pi ya cherum sheneng kalongkum ka shiti ka bakibrukin puli barkin yu ya ka ka try la le alor ka ding pna nam ta jongi. Bala don na preng jongi kiba pek hang ne pi struggle bar ka pop. Ki secret sins. Kiba mdon batip mano imayem tip ipaim tip. Kiba ki pastor tamen basan kim tip. Kiba ki parabangit kim tip. Ngi struggles bat ki secret sin. Ay ngil dway ka janmiet. Hakamat jom lagi nong try map yangi. Try sat yangi. Try penkut yangi. Try tau tumay yangi. But ay boring inang ni siya kamat. Try baga jingim jongi kan long kabakil. Shatay ko try. Banlong kinong job.
Utray kwa bangin im kum to. Utray kwa masyabar ngin long kum kilum jingtap kibla pusyara itanat nre syapo kabadap da kaput sudah. Utray wang kwa ba long ki overcomer. Ngakwa fin long ki nong job aga jingim jong pi. But namar takadaw yonis uay yakane kasithi jongo. O ngatho sipi kun kana. Ngatho sipi ki kiba. But ngatho sipi ki samla. Namar syane U Blei ukhot yanga bat yapi. Mynsiem bakodor. Ai bangin kelet. Pagajing khot ka jong Blei yangi kalong bangin mat ikajing penem. Kalong nang ta bangin sakhi yakani kajing penem. Bat khadu U Blei ukhot yangi baka jingim jongi kade banong ka jingim jongi nong job. Yen yelade ki ketien ki bangi kran. Ki jingmut ki bangi perkhat. Ka donor ka Mynsiem ka ki bapun nak ni apo. Hatu ka long mo ka bapen sngewbha kamat jong Blei. Bat lada kamlong demak kamat utrai. Jisu ong ngam shim lawan cha ka perthai ban pen rem. Yanu yanoro. Nre ban pen im. Let's say kani ka por ngiyo yelade. Bat kita ki bamdan bai manu manoro. Utrai ong pla lada pi pla lag jong pop long Blei bayai ne baru bahok on ma baru pen khoi ne jing bahok baro ban ngila ban sedang tamai ban yad ban kiu shek ni ki KYRDAN ki bau Blei khot ingi to Blei kyrkhu Blei nyarap ingi manginang la ban puson shushu hak bai dei bagi ki KYRDAN jong ka JINGNGEIT KHRISTAN U Blei kyrkhu ingi nangam ta ka buram jongo tongin yadwai Ablei bokpa jingi hapdeng bat bid ngi aingu imetrai nam tan ko por ko bakodor ka bangiyo ban syashkor ka ketien ko cuma kenrat ka bamela ayang ikukpa ka ketien ka bamela persat Mynsiem hi kenrat kalau ka ketien ka baim ka ketien ka Bidonbok ko pa ban ngaduai ba menyerap kenrat baka ka bangiliyo sngo ko trai kanum let no kum tu trai ka simbeneng kanum wan ban tu no yunu sembai andri trai ka ketien ka bangila keren ngiliasyllok kan yoban hap aga domet ka babha kan ngam kan suthiet kan sluit bat kan say so try ban penlong yang bat yang i baroh try ki bio snow bat ki pet ni ka program ki ban kiu om tang ka level ka baningkong om tang ka baar andre ban poi sya ka level ka balai try ban long ki nong job ko try kan rat bi saitan u yo ban syukur bun sin try ban pen snow ba udang long ba klan ban pen snow ba udang long ba donbor ko try andre ha ka ketien ko jom try kaya thu ingi bala job ko try kan rat bi bat yang ngi ko try la ai ya kata ka ikhtiar jo ki ban long ki khun ki jom try bat try mela ai yang ngi ru kata ka jing job ko pa bat hikai yang ngi ai bor ngi begin snow thu begin om sya syukur saitan ban begin nang yai ban im ko ki nong job nginya kendu try kita ki nong yele persya jongi ki himai ki bor ki nong sensyar jingdom jong ni ka perthai bat ki Mynsiem baman jaka beneng kin wan te try banyele yangi ringa duai ko pa bamen thal thamai yangi pen kalai ka don jongi baga don jongi kan trang kan sliang time kan thangan nya metrai kan thangan ni ka ktien jome bat ban le sumar ka ku try ka jingem jongi kan long try ha ka baki sur baro kilak jajar ban yo snow tang kita ka sur ka jome try ka ba lam yangi bat ya kata ka sur bat tang ya kata ngin but ku try kanang bangin long ginong job bat ngiyo i na kaktiyan siya mahabangin long ginong job taray o kijing kyrkhu siya ka beneng ko taray ki up ko pa kijing kyrkhu ko bamlaban batay siya ko konrat ka up i ginong job bat may pet na beneng ko konrat may kamilinti babaro ki bangit hame taray kiday ban long ginong job taray kanang ba menyo ban penod buram yaki to yarap yang abat yarap yung ilang baro taray manginla taray ban nang penrit ila di man nang pendema kamat jongbe bat ban buhut bat ban le tangi ka mon jema kan rat snow yangi haga kerteng try baru nong pen em jangi try nga duai nam ta baro ka pet ne program kita na yeng ne hang no kyrkhu kyrpang yaki pendap iki ka jingsuk jong me bat pen shay yaki bikin snow thu shu ya ka jing khot ka jom try laradon ki bapang pen khia laradon ki ba snow si try pen tengen laradon hapdeng ki jinge ki ba shate shakhom ki bor saitan nga duai kerteng chi su kin long ki balait kin long ki ba mat ki jing pelait namar ladau khunu bleu pelait kilong gibalait da shisha haka kerteng Jisu ngipan patuai baga jingit ba oblay ko pa ka jingay ka jong Jisu Christ lamba ka jingiasyllok Mynsiem bakoy kini ka kyrkhu blay blong lai away kilong ringkat bat ngi baro kibe shashkor ka ktien jome kibe dan hangne ba kalengga ri ba ka perthai mentash ki bom jukut ru amen.